Mynta ka sngi ka 5 tarik u Naitung, ki nongïalam jong ka Hynñiewtrep Youth Council West Khasi Hills ryngkat ki dkhot ki la leit ban ai jingïarap ar paket u khaw ïa kawei ka longïing ha ka shnong Domkohsam, West Khasi Hills District. Ka jingleit ai jingïarap jong ka seng sha katei ka longïing ka long hadien ba ki la ïoh jingtip ba u kpa u la thiah pang la bun snem bad ka ïing ka sem ka la mad ïa ka jingeh kaba khraw namar um lah shuh ban leit trei leit ktah. Nalor kata kim don lad shuh wat tang ban thied dawai ruh, kumta na ki nongïalam jong ka seng ki la pyrshang ban thaw ïa ki lad ki lynti ban ïarap lem katba ki lah ei. Ni kane ka por. Na ka liang jong ngi ka seng, hadien kaba ngi la ïohi ïa kaei kaei kaba la jia ha kane ka ïing ka sem, ngim lah khlem da phai lem ki khmat kiba tlot ki jong ngi. Lada ngi ïohi ïa kaei kaba jia ha kane ka ïing ka sem, ngi sngew ka jia long, ka jia lang ha ngi kum ki samla jong ka thaiñ, kaba ngi ïohi ïa ka khia ka shon jong ka ïing ka sem ka jong phi. Hooid, ngi ïohi bun ki riew kynthei kiba mad ïa ka jingeh ka jingjynjar. Kumjuh ruh hateng hateng ki longkpa kiba sumar ki khun ïakynduh bun kum ka seng kaba ngi lah lyngba ka jingïaid ka jong ngi ban ai jingïarap lem kylleng kylleng kat i bor bad tlot jong ngi. Ngi pan map ruh na phi kong kaba lehse ar snem mynshuwa ngim pat tip ei shaphang kane ka jingjia. Na ka liang jong ngi ha kane ka bnai, tang kine ki bnai kiba la dep ngi dang wan ïarap ïa iwei na kane ka shnong hangne ha Sohpian, hynrei na ka liang jong ym don ba ïathuh khana lem shaphang kane ka ïing ka sem ka jong phi. Hynrei lehse ka dei ka plan ka jong U Blei kaba lyngba ka jingïohi ka jong ngi, lyngba ki lad pathai khubor, ngi sngewbha ban ai khublei khamtam kaba ki la pyni lem ba ngin ïa sam lem ïa ki jingeh kaba phi don. Na ka liang jong ngi ka seng, nga sngewkwah ban kren tang kawei ka ktien namar u kpa jong ngi ka seng ba don ha ka jingshitom. Lada ngi phai ïa ka ktien ka jong U Blei ka ong, ka pynkynmaw ïa ngi kaba U Blei u tip kham bha ïa ka lynti kaba ngi ngi ïaid, ngi ngi don. Wat ïa ki sim ïing kim shym la hap noh khlem ka jingtip ka jong u kpa, ka ktien ka jong U Blei. Ngi ruh ngi ngeit skhem ba kane kajuh ka ktien ka jong U Blei kaba ai mynsiem ïa phi kum ka ïing ka sem, kan ai mynsiem ba phin ym duh jingkyrmen ba U Blei un nongkyrkhu na ka bynta ka ïing ka sem ka jong phi. Hapdeng kine ki jingeh kiba bun kiba phi ïakynduh, hynrei U Blei un plie ki lad ki lynti na ka bynta jong phi kum ka ïing ka sem. Lada ngi phai ïa ka jingshah jingjynjar ka jong u Job ha ka ktien ka jong U Blei lei ngi ïohi ba kham kine ki jingjynjar kiba phi mad, ka ïing ka sem ka jong ngi ki mad, kim long ei ei. Hynrei ka jingshah shitom ka jong u Job ha kawei ka sngi U Blei u ai la ka nong. Ngi ngeit skhem ba U Blei un kyrkhu ïa kane ka ïing ka sem ka jong phi. Bad kumjuh ruh na ka liang jong ngi kum ka seng, ngin ïa kynmaw lem ïa phi ha ka jingduwai.